President ka National People Youth Front, NPYF, kaba dei ka tnat samla ka NPP, u Bah Kitboklang Nongrem, u la kynthah ïa ka jingmih surok ka seng Voice of the People Party hapoh ka jingïalam khmat jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ba ka dei tang ka buit ban pynjaboh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki samla na bynta ka jingmyntoi saiñ pyrthei. Haba kren ha ka jingïalang ïasyllok ka NPP Umsning Block ha Lad Sharai, u Bah Kitboklang u la ong, ha u snem 2008, 2013, u Bah Ardent u MLA um ju mih sha surok ban dawa ïa kata ka reservation policy bad kiwei ki mat. Hynrei ha kane ka kynti hadien ba u la seng ïa ka seng lajong, kata ka VPP, u la mih sha surok ban ïakhih bad ban pynjyngut bad pynrung ïa ka jingmut kaba bakla ha ki samla bad ki nongshong shnong na bynta ka jingmyntoi ka party. U Bah Kitbok u la ong ba ka jingpynkhih ïa ka reservation policy ban ïoh ban pynrung ïa ka jingsngew mynsiem ha ki samla, hynrei kim tip ba ka kam sorkar kam lah ban pynbiang kam ïa baroh namar ba ha ka shisnem ka jinglait kam ka long tang 2000 tylli ei ei, katba ki samla kiba la nang la stad ki don kumba 60,000 ngut ei ei. U la theh ruh ïa ka clean politic ba ki shu leh mynleh tang ha ka por election ban sei pisa ïa lade ban jop election, bad ynda la jop kim kwah ban ïarap ïa ki paidbah, da kaba ong ba kim don bai skul ban ïarap ïa kiba shitom. Hynrei kum u para briew haba donkam shisha kiba duk, ka dei ka kamram ban ïarap, namar haba shakri ïa u para briew ka long kajuh kumba shakri ïa U Blei. U la ong ba ki paidbah kim dei ban shah ïalam bakla kumba shah ïalam bakla ma u ha u snem 2002, ha ka por ba mih ka seng KHNAM, ha kaba u la ngat hynrei u sngewthuh hadien. Wat shah ïalam bakla kumba shah ïalam bakla ma nga ha u snem 2002, ha ka por ba mih ka KHNAM, ki pynkhih ïa ka dohnud jong nga ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki pynkhih ïa ka dohnud jong nga, tem ïa ka jingrwai khnam. Dohnud Bah Kit u khih dik dik namar ba kwah ban pynim ïa ka jaitbynriew. Namar ba ki ong ka ri ha tmier ka riat, nga kwah lem ban ïarap ïa ka ri ba kan ym hap sha riat. Hynrei hadien bun snem nga la ap ba nga shah ïalam bakla, shah pynjaboh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga, la ong u Bah Kitboklang.